Kina napdem jompi don kibala leit sha Kohima ke capital jonga Nagaland. But kito kibriu kibalay jingo ya katakan nombam kimju pep ban leit bad ban jingo ya ubayulum jindab badon sane. Utawulum jindam ulom ubapaunam ba. Daki khajar ngudgi sipai bala sha penyap bad balayap ha ketema ba ar kila shatep ha utawulum jindab. Bad utawulum jindab bala shep bala shatep kimdei kibriu kimdei ki sipai tang na kari jongi kedei na kiri baper na kilang ke perthei. Bad endal pirung ha utawulum jindab bad khapa bi mino na kata ke gate don ka be ke jindo balong kumne ke jindo ka bakilato kumne. When you go bike, tell your people that for you tomorrow we have given up our today. Endapi late pai shalaying ong ya ki bakhaing kasem jompi banaga binda ke lavai jompi ngilayi ya ke peminda jongi. Endapi late pai no shalaying ong ya ki bakhaing kasem banaga binda ke lavai jompi ngilayi ya ke minda jongi. But ya kene ke jindo kalong ka bapaunamba na markata kene ke jindo ka penkin mau yangi baro ke jingkod jongi kumgi Kristan. Ha ke gospel minda kesngi ngilayos ngau syapang utaw ustadaing ula kili ya wujisu kai ka hukeng ka ba kongsan ye bad wujisu ulawom pidi bin yidi ya ublay da ke donu da ke minsiam da ke bor jombi baro bad kumpa pi yid yalade yid ya ki paramarjan jompi. Khaba peid khakene ka sla pertei ngi yoi don arjait kibriu ka binda kaba kibriu kiba kaba minda kidei kibriu kiba ai badon kabai pad ka jait kibriu kiba shim kibriu kiba ai kidei kibriu kiba ai man kapor bad kibriu kiba shim kidei kibriu kiba shim na kibai manla kapor ngatikina hake jingim chongi ibei pa ibei mangi baro ngi mad ngi experience baro ar jait kine kibriu kibashim kishim manla kapor dada piko banti kaye kibriu lane kano ma kibriu kibashim peidia kikina kidei kibriu kibashim nangno kidei kibriu kibashim na imeipa bad khaba ki don kam eye ki leit ha imeipa bad ha ke jingim jongi ki shim manla kapor khaba ki kwa ya ka school fee enda ki kwa ya ka uniform lane khaba ki don kano go jim don kam man kapor ki leit ya imeipa bad ki shim naki bad ki kinna ki deigi best example nagabinda ki briu ke bashim henry omdei tang ya ki kinna don kivei ki briuru enda ki lasan enda ki laman makiru ki shim na kivei ki briu but kine ki briu ke jinglong kinna jongi kimbadja wat enda ki long rambaru ki shim na kivei but don kabe ke jait bindru kha kata gerukom ngati kina khaki snong ki tau mangi barongi ngi mad ngi experience kum kine ki jait bindru henry don kabe pat ke jait bindru ki briu kita kidei kibriu kiba ai but kito kibdon ya kata ka minsiam ki ai man kapor kimju peit yalade kimju perkat yalade kimju peit ya ke jingdon gam jongi ki man kapor ki perkat syapang ke jingdon gam jongi bei but ki parents imeipa kita kidei example kabakongsan ye best example na gabenda kibriu kiba ai but ladangi peit ya ke jingim jonga Mother Teresa makaru kalalong kabriu kala ai hake jingim jonga kamju bat ye na kabinda jonga kadai kabriu kaba ai kat kaba kadon hake jingim jonga hake jingim jongi baro u jisu u hikai yangi u hukum yangi ngidei malong kibriu kiba ai bad ngi ai ayu ngilaban ai ya kapor jongi
ngilaban ai ya ke jingir jongi, ngilaban ai ya ke jinglo mensiam jongi, ngilaban ai ya kat kabangidon ha ke jingim. Barkabangi wandra ya kataga jingsuk ha ke jingim jongi vei kibriu, kata kade gedukom bangilaban long lane ngilaban long ki Kristan ki baba ha ke jingim jongi. To minda kasngi kumbangi terwa ya kene ke mas bakuit. Ngi kerpad ya wu Jisu na ke benda kan ban kongu ya ke hukum jongu Jisu ha ke jingim jongi. Ka beningkong ban yidi ya ublei ban ya ki ye ke baro. Nama wadladang idon ya ke spaka tau, wadladang idon ya ke jingnan jing start, wadladang idon kat kabang idon kam ha ke jingim, ladang imdon ublei lese leno ye ya ki ye ke baro ke bangidon ha ke jingim. Henry sisian bada ba ublei udon ha ke jingim jongi ngidon kat kabang idon kam. Bad ya kene ke slapertei ya kene ke jingdon gam jongi ban sabadngi. Bad kaju kedukom u Jisu uong yangi kumpa pi dia ublei kumpa pi ya lede pidi ban yid ya ki parmarjan jompi. Bad kabangi yid ya ki parmarjan ngidi bandon ya kata ke minsiam ban ai ya ki ban ai kat bangila. Bad kata kade kedukom ban san ban man kum ki Kristan ki baba ha ke jingim jongi. Nak benda kene tong ini aduai kerpang lembah kene kemas bakuit.